Bor Kapatisi TV. Phah University Meghalaya is now open for admissions for the academic year 2025. Explore our best courses and apply today. Fee concessions are available for domicile students of the state of Meghalaya. KMDC Jingïalang Pyrshah ka khasi hal sa Sanma District Council haka khakhandai trik unai lar ajar phosan lekin tu chief executive member jonga khasi hal sa Sanma District Council washim borlang renja bon Khot daga Jingïalang yebro KMDC jonga council kin thubru yi khle nong sinchar shnong bat ignong sinchar hima baya thiratai haka biade bat ka jing perking yakarung kami rai lan jongi Mynder bat brig banabar ka jilla Meghalaya shupo opo dusam jonga khasi hal sa Sanma District Council haka jinga kram kilat patai kubor unoy lam Liang Pyrshah uba tita starwell khan ulo ong bagani ka jing kintu kolong halor ka jing Sngewkhia ya ka jing Jingrung tu jagi Mynder benle yaki kampin trim khamtam ya ka jing jabarang shuja dangshan haka shnong rong dongai ka bahap hapo ka southwest khasi hills district kemudian markhap berupur usam janga jala Meghalaya berkeri Bangladesh Ringila iru ya ka jing long jing man haka dika upur usam jang khasi hills council haka ba kala donru menta ka isu ka bede ba ka influx nilai I hadian jong ka jing kandang jong ka sarkar Assam ki tu ki breu ki bade ki illegal migrants lani ki bomdai ki nong India menta la sedang man kring man wanrung po usam jong ka ri ka jumi hadis nong ki thau khamtam han ni asor lani ha ki than border tengi kwa kan yo jing shai na kalian ki isi kalale ayu halor ka nika isu ini ibu kisah balang mentah ki kendang ki mo ya kini ki breu ki bawan nabar nanta ka sokar kale I lembaga infiltration tengi ku akan tepat nak kalian ke council ke ka role trong council role ki benta teu CM la ai juga ba nak kalian ka trong la kha si thi che ki clean of social ba pentip iki bakin long ada kar di song te ka te tangkata ka si thi ko bala tho te le nak kalian ka jong la jin bon iong ba kambeng takata lagi iong ba de ban Khot ya ka Jingïalang jom ki clean of social bro jom ki nang mas nong ba ini keren ini tai ba lo kani kumno ban pentri kam ya ka bumno ban te la kam ya ka jingwan rum ju ki pri ki barabar hakis nong ki thau am tam ha ki jing ai wai yen ka bor snong mentang idon ka bor ka ba khlain ka dor ba snong ri ban khlain ka bon ni ku ka custodian ni ku ka section labi ka district council ka ba tek ka ba khni alo ki chi no sensa bagin ai musim ni nyaki ai bor ki nyaki bagi dia pentri kambai ki an bor na pasnong kumno bakin tela kam ke jinwan room ka thap tu ki breve bana kani ga diga ki issue ko bagi la kredo CM ba ula kubur ban Khot ke Jingïalang ha ba mi yangiru ki MTC ba de don lang ba kham tam ru dei tang yang kani ke jinwan ju ki breve na tina po Assam nei ka jing menta ga don ru ke jingja ka baja ki than border ko mangkia po ranikor po mausan ram ha ka ba don sa jing ka threat menta om tang na nang ni de kala don ka threat wat internationally lu jadi ke jingja gi si ya ka pati Bangladesh kilawan hadu pur usam jong ka state ke juni ka bahab ko ka khasil autonomous council ha ka balwan aman atak wa di kitu binong soksinong ha di than border te halo gani ru ikwa ba ka council kan Sngewkhia kan de na ta kadau na kalian juni ni ko sa di ki issue bat unta ge kandu si ya bo Sngewkhia lo ni mata ba la kulaban Khot ke Jingïalang jing ki clear sosial bagini keren halo ni